simpan berkah nam julang muda mati detik masle engkau bercengai pi wan wat yang kublai pi baro tingi don hang ni apa ko fling mandaka janmian bang ni don lang bertini ki parlok ki bayawan semua bahas pangka valentines di hang ni po madan ko fling tengok ko ban punya semua sipi bangan gili ni ki parlok bi don lang bat ni te haba pia sngo chpangan ni ka film wat daw ka basa wan naw po video cinema ho ke ching sngo ko chong phi ka ba phi sngo haladi ba ka ni ka film wat daw kan sa wan no ha video cinema ho hanga ngasham ngalakwa ban khmi lenti mo ka film nama ka no ka ching so tanat ga to ka music video ru ka ching share ka no long ngasngap ka sngo tanat ngala khmi lenti mo la no ban kan pelait no ha ka alfanyo tarik am ka sa pelait ho te mentarungan kelina pi haba pia sngo chpangan ni ka film wat daw ka basa wan no po video cinema hall ke ching sngo ko chong phi haladi ba pila kwa ne banyo i ta ka film ngala kwa no banyo i kan ka film te salet hi ngan salet pai arpinyo tere te saya ram hi ki don ki bahiyen ro ki ba kwa yo i ki bun ha ki parlok jong aru ki ba la ong ban kwa yo i kenya kan ka film ho te menta ngamor ban kali sa ini iwe ban kaya ka ching sngo ko chong phi but kaya ka ta ka ching shem ko chong phi ha ka tu ka music video but chapang ni ka film wat daw ka ban sa wan no po video cinema hall la arpinyo tere menta ubnai ka jismo jonga tenga kwa bet ba kan ka film ba ngala de pet mo ka video ya ka music video bala de pinmi kalong ka jingwai ka basngo tenat bat ka jing shot kalong ka ba itenat bat nga mentang kalong sukende mo bala nu kan mi no kata ka arfinyo tarik bangin yo ban pet ha po cinema hall te kapol ka ya kapol nga kwa ban tip kan baka don hadu ka nu teli ka show mo phila ban itho lem yangi ka show ka bandon ka long ndriu show in peni kata ka de bakhat we bachi ka ba shi bachi bat ka san bachi banyo bachi bat ka khandai bachi ta pisala banwan pet ya kata ka por ka chong phi ke ikano ko por kwa tambatang ka ngok ka ban kali na gini bar laingot hatu hay ka tu ka film daw phi ya simbantani kumno ho nya don benta ken kindiat hang tu piro hawa nya ru dan phi pat ho ngaru ngadan te pisngo kumno ila di haba phi ban simbantalang hatu ka film daw ngasngo komen mah dek dagata nama bangam pajuang first time hi ngaang tang kata hi te phi pat ngaru ngasngok men bangayo aka ketuma ka film mangadan lang ka pat tu kendian ngaru ngasngok men ken ta ka daw ngala kwa na ban yo i kloi ken ka film ngala kwa ban mi no kata ka arfinyo tadik bangan yo ban lek pet no ken ka film wat da te kumba phila ya bana ba kan ka chwa simli film production ya ka film wat daw kelapan bana ba khargi ba poi ningkong khargi ba yang lan ban sim ya ka tiket ka ban ningkong ha ka siu ka ba khatwe bachi te ki sayo ya ka price te hatu phipa phigi ko anem ban yo ya kata em namar mangingi la don benta em hagan ka film tingem num yo show ken tenga kerpat igitu ki paralok jong ni ki we ki ba kwa ban ki pat ba mo ki ba wan ban pe kan film te lada ki la sngo ba ban wan kham kloi ken ba kin yo ban thiet ningkong ki tiken ki ba yo ningkong kin yo 1000 ki ba wan ba a kin yo sun spa bat balai kin yo live spa tingka kin thela ka jong bat chinrang la ka jong te kinu bikwa kin sayo ken ka price ha ka kapor ka ba khat we baji ken te mentang aku akan banyak sngo na ka kentin ke chong phi ba kumno pa phinya kar palem ki pajba sapang jong ka film wat daw ka bang ngin saya pelat no ha ka arfanyo tarik tenga kerpat iki pat ba barok ma kum ke ki khasi bat jain te barok ka we ba ban wan ban pej ban kesan lem kenya ka film khasi khnang ba khamtam mo bangin la ban kentiu ya ka khamtam ka yo kam yo jam lem mo namar bun ki samla ki wat kam chane styling ba ka jing pen mi jong ka chwa sim le film production mo ba ling ba ka ne hi ken ka ni yo ka lat ban rung ha ka ni ka kam ak film ni la yo ru ken ba ngin yo long ni la yo em ka kam ka ba ka de ka kam em ka ne ru teng ha bang ni trei long kum ta mo ngi dang mat ke jing so si en re habang wan ban shoot film pat ngi dang yo ban smutenat ban yer km tinga kerpat ke ngi pat ba kin wan ban kersan lem ye ka film jangi ka bang sapen mi ha kan ka sngi arpinyo tarik ha biju cinema hall phi pat keju hi ngaru kumju hi phi ha oi ngaru kumju ngasngo tenat mo ba dan ba hi ki briru ban ya kersan lang mo benang kyu shu tang kum ta hi kublai Kuli sibun ya phi ba phila palai pon na mata chongi ma